yem shemla sadien Henry la peni bangi long kejabing ru jong kejat benriu ngilai I limba kan election kabarang dem nganum kan ya ganong rem jong voice of the people party namar katep bangi baro kumkin nong molai hak ji syang la dei mangi ki ban kren pat ya ki wei pat ki parok ke jungi ki bahayem ke jungi ki ban ki wei pat ki constituency ki wei pat ki sinong ban ai lang i ke jing syai ka bangi kumon ki nong rem ki bangi nyet bagi ki nong rem ki bas scam ki bala ban clear pat bat bala ban teipat ya ke jela ke jonga ke jong pi tang artli ki nong rem ngidon pat pa ka nong rem ke baningkong bat ka bah khamat bat ka balong kum ka thong nak bata jongi kalong ban wanra ya ka sinshar khadar ka ba khut ka ba suba nama nakaliang ka jongi ngin sotu lemda ka sinshar ka khadar kalong ka ba bed lemda ka sinshar khadar kalong ka ba khut ngin nomla bat khwi lenti baki ai ki ba bha ki ai ki ba bed kin wan hagani ka jela ka jongi kata ka nong rem ka baningkong jong voice of the people party bat ka nong rem ka ba ar jong voice of the people party kalong bangi kwa ban pene pensa ya ka hok long trai ka jungi kum utrai ri trai muluk la kalong ha ka tien ka thliej la kalong ha ka rem ka bed la kalong ha ka jinget ka jungi la kalong ha ki no ki benta ikwa ban pene ya ka hok long trai ka jungi kum ki trai ri trai muluk ha ka ne ka ri ka ba e ka jonga ka jongpi kita ki artli ki nongrem ba ka voice of the people party ka yen scam barkalet shu pat ba barang ni upor ka pamenta ok ngidon ngawan hakmat jong pi pat ba nakaliang ga jong pi ngawan hakani ka por ban pan seisien pat ya ka jingkrshan ka jong pi na ka benta I Dr. Ricky AJ Singkan uba ka party kala ibet ban sei madani I hakani ka kenti ka pamenta na ka benta ka election MP ka ban sawan sien hot ka voice of the people party sien kan sepelat ya kata ka manifesto lane kimat jingkular kibangi ngin wan hakmat jong pat ba na ka benta ka election MP ka bamenta ngila pen kre bat ngek scam ngin sepenshai ngin sepensgo sapi upat ba ke kimat kiba ka voice of the people party kami syakmat hakani ka kenti ka bamenta bang sei yaune kertong bang tresitom ban pelang u MP jong kane ka dong ka than ka jonga ber ka jong pi u ban let hang tei hapo parliament u ban kran na ka bata jing e ka jonga ber ka jong pi kata kadai ka thong jong ka voice of the people party ban na sok ben do ne por ka bamta ba ka voice of the people party nganut ban ong ka jong pi ne ka por kada so sarong bangiyo yo kertong u bala I ubalarang ba ka jingbat ka jing perkhan ubri ubadan ya ka jingnang ka jing start bat nalar kita ki baro ring yo ru ubri ubabet ka donut bat ka mensim bat ubadan ru ya kata ka mensim jong ka jingkit kli napateng jong ki khun ki ti ki jonga ba ki jong pi uni di kurtong uba ka voice of the people party ka sai madan hakani ka kenti ka bamenta ho ladangi keren ngasukwa khendiat bat bensyai namar gini sigi ki bamenta shibun ki weipat ki political party kila sedang ban kentho hagabide bat ka voice of the people party bat kunjuru hagabide bat ukertong jong voice of the people party bat khamtamru hagabide bat president rangba jong voice of the people party shibun bat ngong patba ahmad jong pini opor ngangek scam kum ki nong molai ki bas scam ka jingot ka jing perkhat penom pensngap ya kata kania kabam syong nongrem joki wei pat ki political party ki bakren ban persang ban pentho bria ya ka voice of the people party OPOE hakini ki ski ki bamenta ka voice of the people party ngaskwa ban perkenal what hakini election ka balalet habang iwan nakmat jong pi pat ba ngilaong yu pat ba kini ki artli ki political party kata galong ka BJP bat ka NPP kidai ka ju ngilaong habang iwan syo pat ba Henry Sultanat hakni ka kenti ka bamenta ba ka voice of the people party ka ban pensisha ba kini ki political party ki de ki ju Henry kini kila penpau nomor play I kumno kai ka jinglong kai ka jingman manakaliang jog BJP hakni ka kenti ka bamenta kala rai kala ong ba nginom sei kertong hapo Meghalaya Henry ngin kershan ya ka NPP balai namar kidi ke ju ka party naskwa apat penkenal mau lihat sih nakaliang jong ka BJP
Kalau sotu apakah wan syakini kitan bagi dong bagi ke rui ke baik ke jonga bagi jongpi ke BJP kalau sotu lupa bala ka wan hi da ka dor jong ke BJP kanumla ban kesam kanumla ban rum hapo kani ke jela ke jungi de nama kata daw nagalyang jong ke BJP kalau wan da ka dor jong ke NPP nama kata ni penkela wat ya ke kerteng jong ke BJP ke Bharatiya Janata Party ladapi penkelai ka sa kaktian pareng kawan ka National People's Party. Dahil na makatadaw nga nga si perkat ong imat ka BJP ka kenyangi kumki nong Megalaya. Bangi ngilong kibriyo kibabit. Ngin si pentami kipat ba. Ngin lek siya po Megalaya. Ngin penkelai ka kerteng sa kakerteng pareng bar kipat ba kinbit. Henry ngawang nga ni kapor kabamta. Bangin ombit syu. Namar ngilay ya kikam ke bagi ki penpau so pha ru agane ke kemti ke bamata patba ke BJP ke parti ke badonbor do hapok karui India kat ke BJP ke balakot agane ke kenti ke bamata ke BJP ke ong ngin duna ya ke saus pa ngut ki MP bakan sei agane ke kenti ke bamata kata agane ke BJP kajing klan bat kajing so klan ke jongka Henry so pha pat bahagri ke jela ke jungi ke BJP kamnut bansai kertong hendak ke rai balik kersian bet yang di ke parti ke jongkai ke NPP balai yapan sotu pada baka BJP ke sotu bala ka yang ni ka domla ban sina pertai de nama kata daw ka sotu bahagri ke kenti ke bamata kalami ke Voice of the People Party ka jingklain jo Voice of the People Party kala penang ya ka BJP benong ba ngenam pesai kertong Henry ngin su kersan ba ya ka kertong jong ka NPP hagri ke kenti ke bamata bat namar kata apa ba ngong yedokam ban husiar ban pet ya gini ki parti ki bahapo ke jela ke sugi ki kren kumba ki et rie ki kren kumba ki sloe ya kajing mat kajing shem ke jonga ba ke jong pi Henry ondak la poi pat hadali ki kela ya kita ki kentien ke ba ki clay hakabat jonga ba jong pi upat ba kani pat ba ngilai i ngai scam upat ba de upat ba ubaklat bi naskwa ban perkenmau pi haki hausnam arhajar khatkandai arphoi kadang ke jinga khi hakani ke jela ke jingi bandawa ya ka ILP ala donru ke jinga khi ke bejur hakani ban persya ya ke CAB hakata kapor menba kampat long an kadang ke jinga khi pat phiken mau pada ba ke MDA1 hapo ke MDA1 manobadon kadang ke NPP kadang ke BJP kadang ke UDP kadang ke HSPDP barkadonru hakata kapor ke PDF ka bamenta kila khliap lama bat kila kala NPP bat hakata kapor lengba ke MDA1 ka yeng darbar tawan ka jungi kala pas ya kata ke resolution ban persya ya ke CAB balai kila ya kata ndai na kanu na upai ba ndai kila tieng ya ke jungi khi ke jong upai ba hakatu kapor bakin yada ya ke suki ke joki kila le mele ban pas ya kata ke resolution ban persya ya ke CAB Henry hangne kipas ya ke resolution ban persya ya ke CAB katba hangti ya po Delhi pan ke MDA1 ke ong ya ke MP ke jongka ke MP kabade ke para ke jong ukonrat sangma ke agatha sangma hapo Delhi ban ong ba ha padongkam ban kersian ya ke BJP ha ke bede bat ke CAB kata kade kini ki political party kemudian hapok ke jela ke jingi ki ba pet ki thok e upai ba bat ki persang ban penthame e upai ba Henry ke Voice of the People Party kong yen kwa ban penthame ya upai ba habang iwan se upai ba iwan ha ka dongrem ke baskem iwan ha upai ba kumne kumbangi long bat ke Voice of the People Party ngakwa ban pen kenmau kare ke parti ke banyotang bat ke banyokor ya ke wei pa ke wei ke vote ke jongpi kinong song sinong jong kene ke jela ke bae ke jonga ba ke jongpi namar ngi sotu kum ke Voice of the People Party badai tang ke sivot ke jongpi ke bala banwanra ya ke jingkala detang ke sivot ke jongpi ke bala banwanra ya ke jingkala ya dari India une UMP bangi pha na ke jela ke ji ulalongru Minister of State
hangti hapo Delhi Henry kay baca patwat hadu kini kipsi kibamta Henry ngem simlai onu MP on kren nak bata jonga bacongpi on yakun nak bata jonga bacongpi lange on wanra ya on kentim ya kanam ya kaburum kajala kajonga bacongpi kubu MP hangti hapo parlimen badai nama kata oh hani hapo kibamta nai pashu sekalian nai pashu sekaman Henry to penbete kibat kijongpi syaga voice of the people party nama ko mangini por kapamanta bawo ki political party kila shu kedong ketiban tangi ko voice of samlaramba rupanya tikni kajengalam khoble shibun kantin diang kijongpi yangi kumki nangilam jo party ka bangunum jer kerteng hagani ko po hagabani kome ngapen pau kajeng snow you play try kan rat nagabanta kajeng don kat kajong u patni kum ka party pat kajengem kajonga pat kajongi langhi iwei puwei shisha ngelong kumne kum ngelong dai namar kajeng kersan bor kajong play try kan rat nagabanta jongi iwei puwei ai khuble gini ka snong kabla sobhai gini ka janmit yagawan perlong gini ka jingalang jonga party kaba kong ka party ka ka bangi snow thu kalong bangi dom kam kap bala bangi let kaleng sodom isnong githau nakilong ki parit na ki bahe kap kabor ka bangila kap ka kapor ka dangdon bangi let yagawan persai ikinorem kaneka Malay constituency tapap e khube shibun ithi ka shambasa hangne gani ka dom ari ka snow nakum joru ne sokyo shibun ki ba